Tong ai kublai pi baro haga gerteng utrai bronong penim ujunga ujung pi U Khrist jing duai ge jenga kalong ba haga ba pinang la ban yai sprang ban chekri kam hai oblei haga ba pinang long kita gi bru gi ba thrang gi basliang ye ga banwa yo oblei ne goi kapor shekwe pat kapor ado ne goi ko khobor haga ni ge si ka banga ye ga bangan kren naga ni ge theme jonga jinga sing kan take women's week women's Sunday ye ka baong ba ke jing theo ke rynieng ke jingdap U Khrist ka bala pensyong rim naga siti upol siginong epsos kelonong ba saw got khot ka khalai tat andang yo poi baro syakata ka jinglong ka wei ke jong ka jingeng bat ka jong ka jingtip yo khun ublei hadu ka jinglong rang ba bha hadu ka jing theo ke rynieng ke jingdap U Khrist ngitip ba yakane ki sthi la tho da upol balong ru apsol ujong ublei yakaba ublei ulajit kerpang yau ni ubru hakipor go masya ulong ubru ba penstom ben ye kristan ulong ubru ba penyap i kristan re habakum kata gapor ublei ulai siem bat uni ubru kat ba udang ya lenti Damaskus ga ketin ke jong blei U Jisu uluan bani siem bat uni ubru nadok kata gapor uladon kata jingkala la penkala do re gaji imajung namar ba ula don gene encounter ga jing siem bat U Khrist bat uni ubru ula kalalong uta uskri ba khrau jong ublei bat yakane ki sthi ula tho hakapor ka ba udang don habendi ula sya set bendi nakadaw ka ba uyalap ya kerteng jong Khrist nakadaw ka ba usir hem ban yalap ya gospel jong Khrist bala set bendi ya uni ubru jong ublei utaw dai upol uba tho irigisti saginong epsos singaw tanat ba kani gede jinglong jong upol ka ba udon jing singaw khya ya gi parabangai ke bron ha epsos wat lada udon habendi hari upenlut ya ka por jong uban tho ya ka wei ni gichiti saginong epsos namar ba ulayo i ba ulatiplut ya jinglong ya jing jong kibru hakata ka balang ka bron ha epsos kita ke bangai mat ka phang pedang jong ri gichiti kalong bante ya ka met U Khrist kene kisti ka kantu ya ki prabangai ban ya kat kum ka jingkhot ba kanja baneng bala khot ya ki hagaryeng ka jingdap biang ka gospel U Khrist ka jingkhot jong u kalong se ka jinglong bapura ka jingim ka met U Khrist kene gede ka theme ya ka ba ka jing seng kan the ki labo ka theme ka baong ba ka jing theo ka rynieng ka jingdap U Khrist kene gede ka kire ki kentin ya ka ba upol ula keren syakani ka balang ka bron hanong epsos laringi pulih haswa jong kani ka khot ka bakhala nginyo iba ublei ula hagat khot ka bakhatwe ublei ula thung ula jit ye kita gibru gi jong ye kinong tholpa ye ki nong keren ka ktin ka jomlei kinong sharai ye kinong hikai ye ki babun gibru ula jit ye ki shikri ga jong kalong i kaban penjanai ya ketikiru khoi ya kaban ai ga jikai ya ban ai ga ktin ga jongblei ya kaban ai ga chikri ya ki priu ki jongblei khnang bakin dam shadow karandiang ga jong Khrist khna bakin donlut ya ga jinglong ga jongblei ha ga ji imbu juki da kapaki yo ga jikai da kapaki sngap malaga sngi ya ga jikai da ga ktin ga jongblei baraba ki dap habakila kot chikri yang ga jong Khrist ba ga ktin ga jongblei kang hangni ka ongba kinomlong syok kum kita khna ga ba syak kenting hakata gijihkai gi babunja gijihkai gi babakla hare kinla banyeng scam hagane gajinge ga bakidon hagano rim ga bakidon namar bakila dap hakata ya kata rynieng ke jong U Khrist ngakwa ban mara artliki ki pon hagane ka por ka bomta ka ban kongkolong U Kristan ubakot syakarynieng ke jingdap U Khrist ulong ubadap daga jingit blai ngan ong sesien U Kristan ubakot syakarynieng ka jingdap U Khrist ulong badap daga jing id blai ka wei ni ka jinglong jong U Khrist ngiyo iba hagipor ki ba udang don chani ka berthai lari pule hagi history ka ba uya lenti chakani ka berthai naga khtien ka jong blai ngiyo iba U Khrist barabor open paw ya ka jing id ka jong shaki ba bun ba ki bru ki bron kam ka jing id blai ngiyo iba U Khrist barabor usai ya don rekat bat kini ki bru ki ba pop bat kinong krong bat ngiyo i gadon ka wei ka por ka ba U Jisu u ya kendo u siem bat ka wei ki bru ka ta ka dei ke nong Samaria ba kani ki bru gadon kam ni ka jing ka ba shisha namar ba kani ki bru ka lawat ya ka jing na ka perthei kam yo ya ka jing ka ba shisha bat ngiyo i ba kani ka jinglong ka jong U Khrist open paw ya ka jing
ya kita gibru syakita gibru kebadan kam ya jing ik ba shisha daga kam gi jam dagi jingle gi jung dagi babon gi bata wan ban yeshem ban pan paw gi jing ble gi jung shaki babon ba gibru hagi por ki ba munchwa ngiyo i ba kani ga berthai ga bang im mata ga ga berthai ya ke ba ujisu ledep an ong hagi si ba khado ba ka pop kala nang man bon ga jing ik kala nang man khrian bat ngiyo i mata ga ni gi si ba ka pop shisha kala nang man bon bat ga jing ik kala man khrian lari ngi phai shaki yeng gi sem jangan spi lari ngi phai ki ba bon ma ki yeng gi sem hagi ni gi si ba ka jing ik ye uble kam don show ka jing ik iwe kam don show kala dai tha kala man khrian bat ngiyo i ba ka pop kala man bon habakum kini ki si kini ga de ga jing khot ga jong ble yangai phi ki Kristan ki bakot shikarenyeng ke jingdap U Khrist kilong ki Kristan ki badap daga jing ik belai kilong ki Kristan ki bi i yo belai kilong ki Kristan ki bi i ye ki wepan ye ki parab ngej bat ki wepat ki msem ki bokodor kum ki khon ki jong belai ngi de ban pan paw ye ga jing ik ke jong belai shiki ba bon ki bru lengba ki kam ki jam lengba ki ba bon ki banta haga bangile haga ne ki im go jinga ka chupim ka ktin jong belai ro ko ong ba nang kong yonis kelong balai khot bakhat pra ko ong ba wat ai ba jing ik kan kutta hi tin di thle re ai ba jing ik kan paw lamba ki kam gi jam ki bangi pen paw shakani ga berthai ka bangi pen paw shiki babon ba ki badon kam ye ga jing ik ke jong ble da ka bangi im da ga jing ik ka mut ba bangi la poi shikaran yeng ke jingdap U Khrist ai balada on theu yanga ye phi on yo i ye ga jingdap karan yeng U Khrist da ka bangi don ye ga jinglong ble kaba dap daga jing ik ble kaba dap daga jing ik ke ba pan paw shiki bombo shiki babon ba ki mit sem ki ba kodor ki ba don kam ye ga ne ga jing ik ke jong u ble kaba ar kolong U Kristan u bakot shikaran yeng ke jingdap U Khrist ulong u badap daga jingma ngiyo i ba U Khrist barabor u dap daga jingma hakapor ke bala sa na nai u hakapor ba udon hajrong jong dik na ka ktin ke jomle ka ong ba u ong to ma ikin ba kimtip ya ka ega bakile Lukas art pulain khot balai pisau ka wei ni ke jinglong ke jong U Khrist ka bangi i ke jinglong ble jong u ka ba udap daga jingma ye ki ba bon ba ki mit sem ki ba khodor wong to ma ikin ba kimtip ya ka ega bakile u ong to ma ye kita ki ba shoni u ye kita ki ba pinstom ben u ye kita ki ba sa na pulai u to ma ikin ba kimtip ka ega bakile tin ke jomble ka ong ba larangi pule kolosai lenong balai khot pakhalai ko ong ba kumba U Khrist solama yangai phi ka deiro yangai phi begin ma ye ki we pan ki bangidon ke ta ga jinga thut ke jinga mong iwe ka dei yangai phi begin ya ma iwe kumba U Khrist solama yangai phi bat ka tin ke jomble ka ong Matthews no man riut khot ka saudo khatsan rangi ma ki we u bleru unoma e jingan kang ke jinga bat ki jong phi la khot baro ban ma ye ki we ki badon kam ye ga jingma let's say don kino ki bru ki bangi yathut ki bangi kum yathut ma bat no don kam yangai phi bangin ya ma ive don kam yangai phi bangin ma wat kinong shon ki jinga ki jong phi ke jingla ban ma ko pen paw bangi la poi shekaran yeng ke jingdap U Khrist ai balada on theu yangi banyo i bangi long ki bru ki badon karan yeng ke jingdap U Khrist daga bangi don yagani ke jinglong haga bangi la ban ma yakiwe pat ki badon kam ni ke jingma but yakinong gibri budan kam ye gajing ma wat ikinong shon jongi haka bangila ban ma gajingdap karanyang U Khrist kamut bagi de kita gibri gibapan pa gajing igajong play bat kumjoro kita gibri gibala ban ma ikwe pat ki misim gibakhoror